ko sim ka sur. Kyrkhu phi ruh ka bam, to ïai kyrkhu ïa U Trai. Jingri bad phi mrad khlaw, kyrkhu bynriew ïa U Trai. Israel ïa U Trai pynkhraw. Kyrkhu lyngdoh ïa U Trai, phi ki shakri jong u, phi ba sngewrit dohnud, riewkhuid baroh kyrkhu. Baroh lang ngin phai sha ka antiphon. Yn ïaroh ïa me ko Trai. Na ka kot lyngkhuh ka nambar kaba 12, na ka lynti bneng ka nambar 871. Ïaroh. Ka ktien U Blei ba la sot na ka kitab Jingpynpaw, ka lynnong 7, ka dkhot 10 haduh 12. Ka jingpynim ka wan na U Blei uba shong halor ka khet, bad na U Khun langbrot, ka jingïaroh, ka burom syiem, ka jingstad, ka jingainguh, ka burom, ka bor, bad ka jingkhlaiñ ha U Blei jong ngi junom. Amen. Ka ktien U Blei. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ka symbud lyngkot, sngewbha ngin ïeng. Me long U Khrist U Khun U Blei ba im to isynei ïa ngi. Me long U Khrist U Khun U Blei ba im to isynei ïa ngi. Me uba shong ha kamon jong U Kpa. Me long U Khrist U Khun U Blei ba im to isynei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Me long U Khrist U Khun U Blei ba im to isynei ïa ngi. Na ka kot lyngkhuh ka nambar kaba 13, na ka lynti bneng ka nambar 647. Ki jingduwai. To ngin ïa duwai ha U Khrist uba long u sngi ba shisha, u jingshai u bym ju pep ban pynshai ïa ngi. Ko Nongpynim, to ai jingim ïa ngi. Ko Trai Nongthaw Nongbuh, ngi ainguh ïa me ha kane ka sngi ba thymmai, bad ngi shad kmen ha ka sngi ka jingmihpat. Ko Nongpynim, to ai jingim ïa ngi. To U Mynsiem jong me un hikai ïa ngi ban leh ïa ka mon jong me. To ïada bad pyntin lynti ïa ngi da ka jingstad jong me. Ko Nongpynim, to ai jingim ïa ngi. Ïalam ïa ngi ban ïoh bynta da ka jingkmen ha ka Eukharist bakhuid. To bsa ïa ngi da ka ktien bad ka met jong me. Ko Nongpynim, to ai jingim ïa ngi. Ko Kynrad, to ai ha ngi ïa ki jingkyrkhu jong me, wat la ngin long kiba bit. Ngi ainguh ïa me naduh ka dohnud. Ko Nongpynim, to ai jingim ïa ngi. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka ktien jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki kam jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. A Blei Trai Kynrad, ai ba ki jingmut jingpyrkhat jong ngi kin long beit tang ïa kiei kiei ki jong U Mynsiem. Ai ba ngin pynsngewbha ïa me barabor ha ki ktien bad ki kam jong ngi. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Bha shong. ha kane ka sngi kaba khraw jong kane ka Sub District Pariong kaba kynthup ïa katto katne ki tylli ki shnong, ha kaba ngin sa ïoh ïa kane ka lad mynta ka sngi, ha kaba i Lyngdoh Sad jong ngi, i Bishop Wilbert Marwein, in sa plie ïa kane ka parish kaba thymmai ha kane ka sngi. Te ha ka kyrteng jong ka parish Nongkasen baroh kawei, nga ïeng hangne ban pdiang sngewbha ïa phi baroh khoit, ki para bangeit, ki para Khristan kiba la wan na kane ka parish, bad kumjuh ruh na ki parish bapher bapher jong kane ka diocese Nongstoiñ ka jong ngi, bad kiwei kiwei ki diocese kiba la wan ban ïashim bynta lang ryngkat bad ngi. Ko hynmen ko para, ko paid jong U Blei, ngi sngewkmen haduh katta katta ha kaba ngi ïoh ïa kane ka kabu bad ïa kane ka lad, ha kaba kane ka dong ka thaiñ, kane ka area Pariong la slem bha, ha kaba naduh ka diocese Shillong la angnud ban plie ka parish hangne naduh ki snem 1980, te hynrei kam shym la urlong satia. Ha u snem 2018, i Bishop Victor Lyngdoh i la wan ban jngoh bad peit ïa kane ka jaka, ha kaba ma i ruh i la mut ban plie ïa kane ka parish, te hynrei Hynrei kata ruh kam shym la urlong. Hynrei dei tad mynhynnin ha u snem 2024, ha kaba i Bishop Wilbert jong ngi i la ïathuh bad i la ïakhana ïa kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi ban plie ïa kane ka parish. Kane ka parish kan sa hap tang ha kawei ka hima, bad kata ka dei ka hima Mawiang. Ha kaba kane ka dong, kane ka thaiñ ka dei kawei ka dong kaba pawnam bha naduh mynhyndai, ha kaba ka skul kaba nyngkong duh jong ka dong West Khasi Hills ka jong ngi ka dei hangne hapoh jong kane ka shnong Pariong. Te namar kata ha kane ka sngi i Bishop jong ngi in sa pynbynta ïa kata ka kñia ka khriam bad ha kaba in sa plie ïa kane ka parish. Te para bangeit bad para Khristan, nga sngew ban pdiang sngewbha ïa phi baroh khoit kiba la ïawan na ka bynta kane ka sngi ban sakhi ïa kane ka kam ba kaba khraw ha kaba in sa plie ïa kane ka parish da u Bishop jong ngi. Ngi pdiang sngewbha ïa ki rangbah balang jong ka parish Nongkhasen ka jong ngi bad kiwei kiwei ruh kiba la wan ban ïashim bynta ryngkat bad ngi ha kane ka sngi. Kyrpang ïa ki nongtrei balang jong kane ka Sub District Pariong ha kaba ki la trei bor bah bor sar ban pynbit ban pynbiang ïa kane ka kam lyngba ka jingsynran jong ki Phadar Rangbah jong ngi nangtei napoh parish, Phadar John Albert Ryntathiang bad ki Phadar Assistant jong ngi. Ngi pdiang sngewbha ïa ki sordar jong kane ka area baroh kumba phra khyndai tylli ki shnong, ha kaba ma ki ruh mynta ka sngi ki don ryngkat bad ngi ha kane ka por lane ha kane ka khyllipmat. Kyrpang ïa u sordar jong ka shnong Pariong ha kaba ma u ha ka naduh kine ki sngi kiba la dep, lane ha kine ki bnai kiba la dep, i la lah ban wan ban synran lane ban ïasakhi ïa kane ka jingplie ïa kane ka parish hangne. Te khublei shibun ïa u sordar jong kane ka shnong Pariong pyllun baroh kawei ha kaba u la lah ban ïadon ryngkat bad ngi ha kane ka sngi. Ngi pdiang sngewbha ïa u Syiem jong ka Hima Mawiang, Syiem Norbert Star Syiem, ryngkat bad ka Executive Dorbar ka jong u. Ha ka por ha kaba, ha ka sngi ha kaba kine ki Phadar jong ngi, Phadar Alfred, i wan ban shong, ban wan sah hangne, u Syiem jong ka hima ryngkat bad ki dkhot jong ka Executive Dorbar ruh ki kloi ban wan ban sakhi lane ban synran lem. Te khublei shibun ïa u Syiem, ngi pynïasngewbha ïa phi ha kane ka sngi. Bad ha kajuh ka por, u Syiem jong ka hima Mawïang u dei ruh u rangbah balang jong ka Balang Shnong Mawroh ha kane ka parish Nongkasen. Ngi pynïasngewbha ïa ki sister, ki brother baroh kiba la ïawan na ka bynta kane ka sngi kaba khraw. Kyrpang eh ïa ki sister jong ngi na Auxilium Convent nangtai na Mawroh, kiba la wan ban pynbit pynbiang bad pynriam pynbeit ïa kane ka pandal mynta ka, naduh kine ki sngi kiba la dep bad haduh kane ka sngi. Kumjuh ïa ki sister jong ban, ngi pynïasngewbha ïa phi ha kane ka sngi kaba khraw lane ka sngi kaba kyrpang jong ngi mynta. Ngi pynïasngewbha ïa kito kiba ngi la khot sngewbha na kane ka dong, na kane ka thaiñ, bad ki dei ruh ki trai shnong na kane ka jaka, ki dei ruh kiwei kiwei. Nga khlem lah ban da jer kyrteng ïa phi, te khublei shibun phi kiba ngi la khot sngewbha ïa phi ha kaba mynta ka sngi ruh phi ïa don ryngkat bad ngi ha kane ka sngi ban pynphuh pynthieng ïa kane ka jingpule ïa kane ka parish ka jong ngi. Ngi pynïasngewbha ïa i Bah Sharai Warjri, iwei na i contest man ha kane ka election MDC, te hynrei i khlem lah ban poi sha ka, kaba ngi sngewtynnat ka long ba wat lada katta ruh ma i don ryngkat bad ngi ha kane ka sngi. Ngi pynïasngewbha ïa i MLA jong ngi, Bah Shakliar Warjri, ba dei ruh i minister jong ngi, ha kaba ma i ruh in sa don ryngkat bad ngi mynta ka sngi bad ïa ki kam babha kiba ma i i la leh. Bad baroh ki nongmihkhmat kiba ngi la khot sngewbha ïa phi ban don ryngkat bad ngi ha kane ka sngi. Ngi pynïasngewbha ïa ki pastor, ïa ki tymmen basan jong kane ka dong kane ka thaiñ, ïa kaba ngi la khot sngewbha ïa ki ba kin don ryngkat bad ngi. Ha kajuh ka por ngi pynïasngewbha ruh ïa ki para bangeit jong ngi na ki balang bapher bapher kiba don ha kane ka area, kane ka dong ka thaiñ Pariong, kata na ka balang Presbyterian bad na ka balang U Blei. Khublei shibun ïa ka jingdon ryngkat jong phi bad ka jingkloi jong phi ban ïasynran ban ïanoh synñiang na ka bynta kane ka jingpule kane ka parish. Ngi pynïasngewbha bad ai khublei kyrpang eh ïa i Father John Albert Ryntathiang, parish priest jong ngi, ha kaba la bun bun bnai ba ngi la pynkhreh ïa kane ka kam lyngba ka jinglong ba la kloi ka jong i ban noh synñiang, ban ai mynsiem, ban pynshlur bad kumta ter ter. Khublei shibun ïa phi Father, kum u Father rangbah ha kane ka parish, Khristan jong ngi baroh arngut, Father Kaspar Wahlang, nangta i Father Bankit Marwein, kiba dei ki Father Assistant jong ka parish Nongkasen jong ngi baroh kawei. Ngi ai khublei kyrpang kyrpang eh ïa i Father Alfred, i Father Mahei Fred N Saishathung ïa i kum u Father Parish Priest ba nyngkong jong kane ka parish mynta ka sngi. I Father Mahesh in sa long i Father Assistant jong kane ka parish ha kaba i Bishop in sa plie ïa kane ka parish mynta ka sngi. Khublei shibun Father, nga ïohi katba nga wan ha kane ka jaka ïa i jingpyrkhat namar balei kat kane ka kam ka jingpynkhreh. Tynrai kaba itynnad ka long ba i Father Alfred haba ngi wan hangne i ju wan barabor ban rkhie ban rymmuiñ na ka bynta ki nongtrei balang kiba wan trei ha kane ka jingpynkhreh jong ngi ïa kane ka parish. Te khublei shibun ïa i Father Alfred bad Father Mahesh ïa ka jingkloi ka jong phi ban shimti ïa kane ka shnat niam kaba ruh khoram kaba dang ïoh mad bun bah ki jingeh. Ngi pdiang sngewbha ïa i Father Anselm Nonglang, Vicar General jong ka Diocese jong ngi, Father George Jaran, iba long i Chancellor jong ka Parish jong ngi, Father Jim Larson, bad kiwei kiwei ki council jong Bishop na Nongstoiñ. Ngi pdiang sngewbha ïa phi ki lyngdoh baroh khoit kiba la wan hangne na Jowai. Ngi don i Father Hilarius Lamare. Naduh mynne mynstep dang step i la lah ban poi. Nangta kiwei kiwei de ki Father kiba la wan na ki parish bapher bapher na kane ka diocese jong ngi bad ki bym dei na kane ka diocese jong ngi. Ngi pdiang sngewbha kyrpang ïa i Father Provincial jong ki Pillar Father kiba mynta ka sngi i la don ryngkat bad ngi ha kane ka khyllipmat lane ha kane ka por ha kaba ngin sa ïoh ban ïashim bynta ïa ka jingkñia jong ka Mass Bakhuid lyngba da i lyngdoh sad jong ngi. Te khublei shibun i Father, i Pillar Father jong ngi, i Father Victor. Khublei shibun ïa ka jingdon jong phi bad ka jingwan synran ka jong phi bad ka jinglah kloi ka jong phi ban shimti ïa kane ka dong, ïa kane ka thaiñ, khamtam eh ïa kane ka parish kaba thymmai. Ngi pdiang sngewbha kyrpang ïa lyngdoh sad jong ngi, i Bishop Wilbert Marwein, ha kaba katkum ka khana puriskam ki ïathuh ba kiba ha ïing, ki tymmen mynshuwa jong i Bishop ki dei na kane ka Parjong. Ha ka jingshisha la dei Bishop ha kaba i la kloi bad sngap ïa kaei ka jingdonkam jong ki paid riewngeit jong kane ka dong ka thaiñ, jong kane ka shnat kaba thymmai kaban sa plie mynta ka sngi. Ha kaba ma phi hi phin sa plie pyrda ïa kane ka parish kaba thymmai kum u lyngdoh sad jong ka Jyllaniam Nongstoiñ baroh kawei. Te khublei shibun ïa i Bishop, ngi pdiang sngewbha ïa phi bad ngi da ai khublei kyrpang kyrpang ruh ïa ka jinglah ka jong phi ban pynurlong ïa kane ka kam kaba khraw kumba kane ka dong ka thaiñ ka la angnud la slem bah ha kaba ïadei bad kane ka jingplie ïa ka parish. Te para bangeit bad para Khristan, mynta ki don kine ki jaka kiba dang lait, phi lah ban rung hapoh ïing mane. Nangta ki don ki jaka kiba phin sa ïa peit hi namar ba kane ka jaka ka long kaba ngi dang shu dep tih ïa kane ka jaka, ka dang long pum pum. Te hynrei wat la katta ruh ngi pyrshang katba lah ban ïashong ha ki jaka kiba kham biang na ka bynta kane ka sngi ban pyndep ïa kane ka niam ka rukom ha kane ka sngi. Te ko hynmen ko para, mynta ngin sa sdang ïa ka niam ka rukom, ka duwai, ka phirat, ka sneng, ka kyntu, ka kraw na u lyngdoh sad jong ngi. Te kum ki paid riewngeit, ki paid jong U Blei kiba la wan na ki jaka bapher bapher, khamtam eh kane ka parish kaba thymmai kaba ngin sa plie ryngkat ka parish Nongkhasen, da ka jingriewblei ngin sa pdiang ïa U Jisu ha ki dohnud ka jong ngi, ha ki jingmut ki jingpyrkhat bad ha ki kam ki jam ki jong ngi baroh khoit. Haba don lyngdoh ka don ka duwan, haba don ka duwan ka don ka jingkñia. Na kata ka daw kane ka niam Katholik ka jong ngi, ngi ju ong barabor ba ka dei kata ka niam ap jingong ha kaba U Jisu uba long uta u rangkane u rangphawar, uta u syntai u bulot pynrem lyndan, uba long u nongkñia u nongkhriam, uba pyndap uba pynbiang ïa ki jingdonkam baroh khoit ha ka jingim ka jong ngi. La ka pang ka shitom, la ka kmen, ne ha kano kano ka rukom U Jisu u don barabor ryngkat bad ngi. Te para bangeit bad para Khristan, ïa phi baroh khoit, ki hynmen ki para, ki paid riewngeit baroh, ha kane ka sngi ngin sa ïashim bynta da ka jingriewblei ryngkat bad ki lyngdoh sohblei ki jong ngi, kiban sa long ma ki kita ki nongkñia ki nongkhriam na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Te ki program ha kane ka step kaba mynta nga shu pynbna lypa phi hangne. Nga la klet ban ai khublei bad pdiang sngewbha ïa kine ki choir ka jong ngi. Kane ka choir ka dei jong ka parish Nongkhasen kaba la rwai tang da ka Balang Shnong Mawroh, kumba phi la ju ïohsngew ha ki YouTube, ha kaba ki la pynmih ha kine ki por kiba la dep, ha ki jingrwai, ha ki Mass Bakhuid, ha kiwei kiwei ki bynta. Te khublei shibun ïa ka choir jong ngi kaba la pynlut ïa ka por ban pynkhreh ha kine ki por kiba la dep. Thiang, ki sur thiang ki jong ki, wat lada kim pat dei ki rangbah lane kim pat dei ki longkmie kiba la heh, ki dei ki khynnah kiba dang hapoh 18 snem. Hynrei ki sur pat ki thiang ki siang. Te khublei shibun ïa phi. Te ki program mynta ka sngi ka long ba nongpule ba nyngkong lane nongpule na ka jutang barim, i samla Pynshai Lyngdoh Pynlang, nangta jingpule na ka jutang bathymmai ne na ka shithi i samla Pniaw, bad ïa ka jingduwai jong ki riewngeit na ka Seng Longkmie Parish bad ban rah ïa ki jingtyrwa ki Seng Longkmie, Seng Longkpa bad ki Seng Samla. Te kito kiba dei ban rah jingtyrwa sngewbha sa leit lypa shadien. Nangta ban lum ïa ki jingainguh da ki volunteer kiba la pynbeit. Nangta ki paidbah lane na ka Sub District Pariong kiban rah jingtyrwa ruh sngewbha kin sa leit shadien. Kita ki dei ki program ha kane ka por. Te ngan ym kwah shuh ban nang pynjrong ïa kata. Kumba nga la ïathuh ïa phi mynne ka jingangnud jong kane ka dong ka thaiñ, kumba ka thrang naduh ki por kiba la leit noh. Hynrei mynta ka sngi ka la urlong. Te haba ka la urlong, da ka jingkmen ngin sa ïa ïeng lang ban pdiang burom ïa ki lyngdoh ki soh Blei ki jong ngi, kiban sa kiew sha kane ka tyngkong ksiar tyngkong rupa, kaba dei ka duwan ka dupat, ka jaka kaban sa pynlong ïa ka kñia ka khriam, ha kaba ma ngi baroh ki paid jong U Blei ngin sa ïoh pdiang bad sa ïoh mad ïa ka jingbam kaba ngi ju ong barabor ïa ka met bad ka snam jong U Jisu, ha kaba kane ka long kaba kordor na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Te mynta nga khot ïa ka choir ka jong ngi ba kan ïalam ïa ngi ïa ka jingrwai sdang jong ka Mass Bakhuid, ha kaba ki lyngdoh kin sa ïaid da ka procession ban kiew sha kane ka tyngkong ksiar kaba dei ka jaka bteng duh jong ka kñia ka khriam ha ka niam ka Katholik ka jong ngi, ha kaba ma ngi baroh ngin sa ïa shim bynta lang da ka jingriewblei. Na ka kot lyngkhuh ka nambar kaba 14, na ka lynti bneng ka nambar 834. Sngewbha ïeng. Christmas bakhuid ngin sa duwai kyrpang na ka bynta kine ki hynmen ki para, ngin sa jer kyrteng mynta. Na ka bynta i Rishai Lang Marwein, ba u don pdeng ka jingpang jingshitom, ba U Blei Trai Kynrad un ai ïa ki ka jingkoit jingkhiah. Na ka bynta ka ïing ka sem jong i Geraldine Khabani bad i Bah Joel Marbaniang bad arngut ki khun ki kti, ba U Blei un kyrkhu ïa ki. Na ka bynta ka ïing ka sem jong i Kong Tasiana Thabah bad khyndai ngut ki khun, ba kin don barabor jingkoit jingkhiah. Na ka bynta i Fredison Pariong ba i don ha ka jingpang, to ai ba U Blei un ktah ïa i ban ïoh ka jingkoit jingkhiah kaba pura. Na ka bynta ka ïing ka sem jong i Merciful Lyngkhoi bad la dap 9 snem mynta ka sngi, U Blei un ai ïa i jingkoit jingkhiah ba pura. Na ka bynta i Mai Daris Marwein ba in eh ka VBC, in koit in khiah krat met bad mynsiem. Bad i pa jong i, i Direstar Lyngkhoi. Na ka bynta ka ïing ka sem jong i Polding Shan Kharsati bad i Valgreen Nongsiej, khamtam ïa i Wan Bakor ba in don barabor ha jingkoit jingkhiah. Na ka bynta ka ïing ka sem jong i Silin Daris Marwein bad i Bah Soterios Imlei, ba kin don barabor ka jingkoit jingkhiah. Khamtam ïa i Silin Daris ba i don mynta ka jingshitom, ba U Blei un ktah ïa i. Na ka bynta ka ïing ka sem jong i Kong Talina bad i Bah Gilbert Pariong bad baroh saw ngut ki khun, khamtam ïa i Peaceful Insi iba don ka jingthmu babha. Na ka bynta ka ïing ka sem jong i Nextar Marwein bad i Kong Mebilis Pariong bad ki khun ki kti, ba kin don ka met kaba koit ba khiah. Na ka bynta i Dateilang Thabah, Meris Pariong, Questin Shong Pariong, Nobel Khraw Pariong, Revel Roy Pariong, Meda, ba U Blei ba kin ïoh ka jingkoit jingkhiah. Na ka bynta ka ïing ka sem jong i Bah Felix Dkhar bad i Kong Sita Mary L Mawnai, ryngkat bad arngut ki khun, khamtam eh i Bejonia L Mawnai, ba mynta ka sngi ka dei ka sngi kha jong i. Na ka bynta ka mynsiem ba la khlad noh jong i Kbending Lyngkhoi, ba i dap 12 snem mynta ka sngi ka jingkhlad jong i. Na ka bynta ka mynsiem ba la khlad noh jong i Primus Wanniang, ba in ïoh noh kloi ka jingjahthait bymjukut. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Ka jingsuk kan don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ngi ïaroh ïa U Blei Trai Kynrad, U Nongbuh, U Nongthaw, U Nongpynlong Pynman, U Nongai ïa ka jingim jong ngi ha kane ka sla pyrthei. Nga dap da ka jingkmen kaba khraw ha kane ka sngi ban pynlong ïa kane ka jingkñia Mass kaba khuid kaba kyrpang ban duwai na ka bynta kane ka jingthmu kaba ka balang ka thrang bad ka kwah ban pynlong, ban pynïar ïa kane ka hima ka jaka ban long ka jingtrei, ka kam bad ka pdeng jong ka jingim mynsiem ha kane ka shnong Pariong. Nga ai ka jingkhublei ïa ki lyngdoh jong ngi baroh hangne, naduh Vicar General Father Anselm, Father Mission Procurator Father James, ki Council Member, Curia Member jong ka Diocese Nongstoiñ. Ïa ki lyngdoh baroh hangne kiba don ryngkat mynta ka sngi, nga dap da ka jingkmen ïa ka jingdon jong phi ko lyngdoh ba ïeit ban duwai ha U Blei Trai Kynrad na ka bynta ka jingthmu jong kane ka pli ïa ka parish kaba thymmai. Nga ai ka jingkhublei ïa u Father John bad ki Father Synrop ryngkat hangne hapoh ka nongkasen kiba la pynkhreh ïa kane ka jingleh niam bad ban pynurlong ïa kane ka sngi kaba khuid kaba kyntang. Ryngkat ïa Father Alfred, Father Mahesh, ki ban sa long kita ki nongpeit nongkhmih ïa kane ka shnat niam kaba nyngthymmai. Nga ai ka jingkhublei ïa riewniam jong ngi, brothers, sisters, bad kiwei kiwei baroh. Kyrpang ai ka jingkhublei ïa u rangbah shnong jong ngi hangne, ïa u syiem jong ngi, ïa ki MLA jong ngi, MDC, bad ïa ki katekis jong ngi baroh. Ngi sngewnguh ïa U Blei na ka bynta ka jingdon jong phi. ba phi la wan ryngkat mynta ka sngi ban snoh kti lang ha kane ka kam kaba khraw, ka kam ka jong U Blei. Ka dei ka kam ka jong U Blei, namar ba ngi pynlong ïa kane ka kam, ka dei ka jingplie ïa kane ka parish, ka dei na ka bynta ka jingroi jingpar jong ka jingim mynsiem. Ka parish kam dei na ka bynta kano kano, hynrei ka dei kata kaba wanrah ïa ka jingïalong kawei hapoh jong kane ka balang, hapoh jong kane ka shnong bad kane ka ïingmane, kaba ai kyrteng ha ka Maria, ka kmie jong U Blei, kaba dei na ka bynta ka pdeng jong ka jingleh niam bad ka jingduwai jong ngi ki khun. Te kumta ko hynmen ko para ba ïeit, kumba ngi ïa snoh kti lang da ka jingkmen ha kane ka sngi ban pan bor ïa U Blei, uban sa pynlong ïa kane ka jingkñia khriam, uban sa pynlong pynwandur ïa kaei kaba ma ngi ngi thmu ha ka jingïalam lynti jong u. To mynta da ka mynsiem sngewrit ngi wan sha u ban pan map ïa la ka jong ki jingduna ka jingbakla, bad khamtam ba ngi wan ha kane ka por kumba ngi don ka taïew banyngkong, ka por Lent, ka por kaba khot ïa ngi sha ka jingkylla kaba mut, ka por jong ka jingpuson, ka por jong ka jingduwai, bad ka por jong ka jinglen lade. Te namar kata ko hynmen ko para ba ïeit, kiba la wan na jan bad na jngai, ngi dap da ka jingkmen ïa ka jingdon jong phi ban duwai ryngkat ryngkat kum kawei ka ïing ka sem. Ngi wan na kylleng kylleng kine ki jaka jong ngi ha kane ka diocese, Diocese Jowai, Shillong, kiba ïa snoh kti lang da ka jingkmen ha kane ka sngi. To ko hynmen ko para, da kane kajuh ka jingmut ka jingthmu ngin aiti ha U Blei, U Blei uba pynïaid ïa ngi, U Blei uba shimti ïa kiei kiei na ka bynta jong ngi. To ngin aiti ha u ba un pynïaid ïa ka jingim jong ngi. To ngin pan map kein namar kata ïa kita ki jingduna ki jingbakla jong ngi baroh. Nga phla ha U Blei badonbor bad ïa phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh da ka jingpyrkhat. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid kaba ïaisah kathei suti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei. Donbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Na ka kot lyngkhuh ka nambar kaba 15, na ka lynti bneng ka nambar 345. Ngi ai pyndon. to sngewsynei ïa ngi. Dei tang ma me Bakhuid, dei tang ma me U Trai, uwei ba ha khlieh tam, ma me ko Jisu Khrist. Ma me ba ïai long Blei ha jingïalong kawei bad U Mynsiem Bakhuid, ha ka burom U Kpa, ha ka burom U Kpa. To ngin ïa duwai. Ba U Blei Trai Kynrad un pdiang ïa ka jingduwai ka jingkyrpad jong ngi kiba ngi la tyrwa ha i, bad na ka bynta kane ka parish kaba thymmai kaba U Blei u mon ban jied ha kane ka jaka, un pynkhlaiñ ïa ka jingngeit ka jingïeit ka jong ngi iwei iwei pat. To ai ha ngi ko Blei ba don bor baroh, ba da ka jingrakhe jong ngi kiba man la u snem ïa ka aïom len bakhuid, ngin nang roi ha ka jingshemphang ïa ki spah bah ba la buhrieh jong U Khrist, bad ngin wad ïa ki soh jong ki da ka rukom im ba don burom. To kyrkhu kyrdoh ïa kane ka parish ba thymmai ha ka jingïada jong ka Maria ka Kmie jong U Blei, bad to kyrkhu kyrdoh ïa kane ka dong ka thaiñ baroh kawei, ba ngin nang roi ha ka jingïaieit, ka jingïatylli bad ka jingsuk. Ai ba ka jingdon jong me ko Kynrad kan pyntin lynti ïa ngi ba ngin jop ïa ki jingeh jong ka jingim ha kane ka sla pyrthei, kiba ngi shah tynjuh man la ka por man la ka khyllipmat. Ngi aiti ha me ko Kynrad ba men sumar sukher ïa ngi bad men ïada ïa ngi. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Ka jingpule na ka kitab Deuteronomi. U Moses u la ong ha ki paidbah, u lyngdoh un shim ïa ka shang jong ki soh nyngkong na ka kti jong phi, bad un buh ïa ka khmat, bad un buh ïa ka ha khmat ka duwan U Trai U Blei jong phi. Te phin khana tang ha khmat U Trai U Blei jong phi. U nong Aram uba ïaid wir u la long u kpa tymmen jong nga. U la leit arsut sha Ijipt bad u la shong shipor hangta. Tang khyndiat ngut ki la ïadon. Bad ha kata ka jaka u la kylla long ka jaitbynriew kaba khraw, kaba khlaiñ bor, bad kaba bun paid. Te ki nong Ijipt